Shubor nakaslem jong unongsan hima. UEM uba dipet jakatana trade jong ke KHEDC uba gigor mirthong henegasni habe akran bar kinong thok khobor hadin bele kendo bar kinong yaram ke HYC bar ka hito halor ka company resource rubber private limited kebadan hamaus mai nakaliang uba gigor mirthong habakran bar kinong thok khobor ulaong ba nakaliang ka jong ula dep penshai shikinong yalam ke HYC ba nakaliang ka council hadin bakala yo ya ka jing ujo na kitrai kendo ka council kamshim la aishu ya ka trading license chakani ka company Ula ongru baka council kala phawat banya hak bede bakani ka kam. Ula ongru baka council kala batharu eki board district banpet halor manu badai tra yakani ka jaka. Knang bakin smooth hu kumno ban ya chakmat. Ula ong bakani ka jaka kadon hapdeng ka jerwit jerwat bat omtip manu badai trai. Shushu ula ong baka council kadang ap eka jing ajing mut jing unong side an ka council kumno ban le nang ni chakmat. Knang bakan omdon kanu kanu ka jing tengku habede baka jing pentrai kam yakaan. Ngakwa ban yatu yakai kaba nila ya kendu ne kila ya wan kita gi nakaseng atuasi bat hito ban yo ya ka jing pinsai ha ka bade bat ka tu ka jingje jong ka factory rubber and resources ne te nakaling jong ni council ndai bang isu songkhop ndre nila sim ya ka step ndre nakaling jong ipat ngi habyat bet kat kum ka rules menhakane ngila pha ya ki inquiry team satu tingila yo katokat ni ka feedback haka bede bat kitu ka factory ti hadin nang tu ngiyo saka jing complain na ki try kendo haka bede bat ka tu ka kendo ti ka don armut laingut ki ban long try tu ti nak ling jungi hadin bangila yo ya ka complain tingi claim renew su ya ka license nila pasange ya ka jing renew ya ka license ya ade nang topat kila one bank jong iba roy sendrem u pade naka HYC te kila one bat nga tinga laong ki banakaleng jungi ngila sim ya ka step ndrengi hap up ya ka por namar bele nakaleng jungi bansu le kulmaru ngiru ni hap pikir ya la jong namar ba kadon ka rules ni hap yat bet kat kum ka rules bet tingala ong yu ba nakaling jungi ngin hap up ya ka ka jing ai jing mut na kaling kanong sat an jungi ka council hadin bangila yo ya ka jing ai jing mut na ka nong sat an jungi pat ngin sa sim ya ka step kumno ngin le hakabede bat ka to ka factory tikade kata ka step ka ba nakaling council bat nakaling kum EM in charge of ka trade ngin sa sim ya ka step pat hadin pangilayo ya ka jing ai jingmut ila de pha chau unong sa anjungi ban ai jingmut halor ketika jingya ka je bat utu try factory tahi ka don ka jingya ka je haga bede bat ka tu ka khndo tikimi arngut kitrai te kimya smutu jingmut te halor kata kila ai ka complain sangi sa council te hadin bangil ngila yo ya ka jing complain jong ki ngila sanget no ya ka jing renew ya ka license jong utu try factory ten re ban susim action kumto tingingim la ni hapan ya ka jing ai jing mut jong nong sat an jongi te hadin bala yo ya ka jing ai jing mut jong pat ngin sa sim no ya karai kumno ngi de ban le nakale ka council haga bade batki pat nakaleng jongi ngim la ban ongai namar maki kidon laka jong galenti ban lek te nakaleng jongi kum council ngi habyat bekat kum garul te hadin bangi la yo eki bar khoi tingin sa sim ya karai kum no ngi de ban le lagi don kam ban khang ngin khang be ka ka jing ai jing mut jong nong sa anjungi ngi hap pe chuai kata ngi la don ka jing ya keren trai hapo kate tayo banwan trai la dapi uba CBSM te nakaling jungki kila ai jing tho singi banum dei ban renew ya ka license te nakaling jungi ngi hap sngap namar ba makir kide ki try kendo adu kendo gi ai no ka complete la jan sibnai na tam me to kini ki try ka factory kendo na kut kasla ba biang na pisisha ba ki yo nang lo ki kita ki try but kana snem ka sil dit ne ka dit baking haka be de ka
habete bat kitu ki try khendo namar bangilo ngila kulmar namar kimi arngut langut tingila pha saka district administration ban ai ka clarification laka dei chongno kane ka try jaka ndrengi ngimla su nangkaleng jungiru mano bade sisa namar ba wan iwe ong bade jonga wan iwe bade jonga tingi pan bet napo DC office ba kide ban ai ka clarification halor ka jinglong try dei mano ti hadu menta nakaling ka district administration no klem padai iwe ngala yaitu bangin hap up ya ka jingai jungmit jongbu legal advisor jung hadin bangila yo ya ka to tingin sa simakson larang don kamban khang ala don kamban cancel ya ka trading license rungin cancel ta song haka jingai jungmut jungi namar ba ni hap sim ya ka legal advisor song haki kumno ki yarai nakalengas im re yu ibe ba ki don be ki kot kislagi ba beng ha ba de bat ki sim ki sordar snong ki